Kinoi lam ka kanhon kinong nya trok ka company Star Cement na East Jante Hills District kila shim da ka rai ban yakhi da ka basha thangan ban persha ya ka jingbam sutnyo kinong penya jong ka transport NECPL Star Cement ya kinong nya kali. Kila ong baka jing sha thangan maklambo por kan sedang nado ka khan riu tri ukala lingkot arja arpusan halum snong narpo. Kinoi lam kila kenno baki bor penya kile menle phale jingle jinga ya kinong nya kali ki bala jet khnang makin e no e ka kam bat thebujli da ki wei. Laong bamenswa ka company kam jujet ikinong nya kali henrei ka yat salonsar kat kum kin number henrei mentapat la sujet bat ka bailanti bat ka bayum pnyang ru ka bambiang naliang ngi driver wo dugi hadu wa kani ke bod po kani ke banta wo dugu chong cha thangan ne meta wa le ben ke company ye i nei irkom le ben ge i de jet bru go upha palai chachngai e go ka bai bam dugum dap ka baluti dugum dap ka bayum pnyang dugum dap le ben go i jet ko de jet yegi kat kam na gibru du gitu pot yang asison yang i jet le ben go ki palai ko setengah yo dam i penadam hagi ni te daw de habu chong sa thangan yo dawan ne company le da pha ga yo pha go serial kat kam jo pha go kam kai port ka tu kam klik slam e port men chwa kam man kan ni wen de jet ko de jet bru gibru ko em ha po yo asison yang i kat pencutom go yaki nei te daw wat ya i ka bai bam le mdap te man dep ko pencutom mada e ga dum dap da dam da hiari sewi ne wan le hadin ukhud lem khud de go i te man khud ko le e be go dum dap to wi giti driver kudang ya thami ga tele le ben go igijaj bru yong i le go kat kam i diamond ni ngat jong kai ke company hare ha wan go company hapo state Mikhalaya yang i ngamur jan yo ki yo kan buru yo prado prasnam yang Mikhalaya yang i handai company ka mle go kamte ka yo ben mitan go i jak kasik benar yang i ne tei daw wa i chong sa tngan go do wa yo company igijaj buru yang i bagi driver horo yo sukim to de upundam kulumar go ni skman ni ga jing sa tngan go jong i dawan company bagadai ban khon mardor yitu ki driver kibala ino kam nagadaw balay ki inokam nagadaw baga company ka torsor daga ba pha le trip sajngai ka ay umpnyang daga bambiang bar ka balenti ru daga bambiang ka persitom khamtam mi tu driver ki badon ki badai ki active member ki badon meta hapo ka association ka persitom mi gitu khang bakini inokam mi kata gadai ka but selfie jong company te halor kani ngimban se ngin rai daga ba sha than nadu la sha ka company kadai ban chim mi jing kle jia kat ba jia long kat balong kata gede garai ke jungi nadu la syai khan turing instang in sha khan Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang ka dot pej ya ka shop plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat la ne ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus f menta ka sni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya